ka Executive Committee jong ka Hill Autonomous District Council ke HDC kalau sospono ya Secretary ke Executive Wing uba DG Simyong kat kum gatolong kubor lakam bakadaw ka bapalong ya ke Executive Committee isi ban sospon ya Secretary ubadai officer bahe tam jong ka council kadai halor ka jingle jong u ban nyai lat ya ke isi halor ka affidavit kabedai bat kamukot duma kabala ujor ka sernot rompei thamai SRT ban om pendu ya ka hok kiba ajat chaukpa kane ka mukot duma ka don gajing bisar ka High Court Meghalaya lakeno ba Secretary ka Executive Committee uklem ajing tip ya ka Executive Member ka tanat kam an bat ulalej IT ya ka affidavit sya ka kashiri hagaba kane kam ka dai ka bakiap habha kane gajing sa suspend jong u kalong satang sibanai ba unchong thaj no naga kam ha ubanai banwan kata ha yoyong jong snem arajar arpun riu